kublaya pi baro ngade marina kashnong trajo ngade na laitera ban ngapriang sumubhaya pi baro syakani ke channel jonga laitera roots kumba pi layatip baro ba tiewkulab udai kadak jong ke jingieid ba junom bat udai ro syntiew ubanga snutanat bantung na baro ki jaj syntiew tapi tang ba snew bok ngala bantung tang kendiat ki tiewkulab kper bat na pedang ki tiewkulab jonga bangatung nga itynnad yaw ni hangni itynnad bha umdei kata karukom klerong uni hangni pat ui kum tiewkulab umdei tang ba umdei phi ti ali bat nga ngin leitwad ya bon jat ki tiewkulab ki badan ha kawei ka kper paitbah kabahe pila ya kloi bat kadon kam syajngai nang ni wat lakata ngin ieid bet da ka kejat pimo knang bandom yo pet kai de ya ki tiewkulab badan ha khmat kper jong ki ying briew nga ieewbih bha ban pet baki fu shibun kumni oh pitep hana ki tiewkulab kimi ningkong ha kari China ali ngin pet ikini bami harut surok ki badai ki tiewkulab klau pet kilong simple bah kum juru yakini ki balik hangni pet ki fu shi renjuk kaba lengopat kalong bawat lada ki fu kumne harut surok ngam juyo iba ki briew kin khet yaki tepi kam tam shani lei ba rem bah ki syntiew ban thina dukan bat kimi kum kini ki bamenta namar kini kimi hadian bala dable ya ka hybridization ka badai ka rukom ban pen itynnad shu yaki nakata kadaw ken ni sayo iba ki don bon jan bat ki yo laki jong ki kerteng kat ba ki briew pat ki juyo kerteng na kini ki syntiew hi lada dai kentei nation rang nuksa kum rosemary rosario rosio rosetta roselin kum ta ter wat ipara arkime bat ipara lok jonga basa hasilong ki kerteng kumta kat ba ki jat tiewkulaban ki yo kerteng na bun ki kintop ki kerteng briew nuksa kum ki kerteng jong ki siem ne ki mahadai pet kai phi kini hangni ki thab i kum ki tiewkulab king Charles coronation depi bat kite hang tei pat pitep ki thab i kum ki tiewkulab jong ka siem Elizabeth baar ya ki tiewkulab la penan kamru ya ki shibon ha ki jingyatho kum ha ka decoration ne ha ubuke namar ba kini ki syntiew ki dei kadak jong ke jingieid ba junom ki tiewkulab temo om tang ba ki pen itynnad ki khmat jongi hynrei ki pynsma bang ya ka khmut bat ki pynbang de ya ka syyntur na kini ki syntiew ta jushna ya kita ki jing ta sen ne ki perfume smaubi bah kat ba na ka penta ka syyntur pat ya kini ki tiewkulab la jushna ya ka jam bat ya ka tiewkulab ha ka bangila ban penan kamban pynsma ubi ya ki jing bam jongi kum ha ka biryani ne ha ki jing bam thiang ngila ro ban pendan kam ya ka ne ka ban pen khoi ya ka dur khmat jongi khnang bangin nup ha briew kum ki tiewkulab sa kawei pat ke jing mentoy jong kini ki syntiew kalong ba ki briew ki pendan kam ban khle ya ki bat ki slasha khnang ban dup yo ka sha tiewkulab men
ta ken ngin lit rung no ha po jong kani ka kper ki tiewkulab mo. Wow, pet kini hang ni ki phu kerai kila long kum ki dieng ba phi kini ki dieng tiewkulab. Oh, phi tep ki ong hana ba ki tiewkulab ki de ki jing thung ki bala ban em na ki bon snem. Kadai phi kini ki tiewkulab hang ni imat ki de ki bala em slem. Na kata kadau kila long dieng ba kum ni bat kila phu ker hai. Wan phi ngin lit rumah po kani ka kper bala shnapan itynnad bha. Bat la thung hakaya bon jat ki tiewkulab. Rung shani siya pinsayo i badang don shu. Wow, nga itynnad ya kata karukom shnada kini ki dieng ban penpur ya kini ki tiewkulab. Ngati nga itynnad ya baro ki rong phi. To phi ngin ya syong thaj no shaphang ha kani ka ben balashna kum iying rit. Anis ngau jajai bas ngau pengat bha ban syong hangta. Pet kitai hangtai pat ki thung ha karukom kum ba mi ha khlau. Oh, piteb u neru u prime minister barim jongi ro u ieid tiewkulab ha. Uju pendat tiewkulab man kasngi ha kakut jong u. Hana udeng tiewkulab man kasngi ban penken mau ya kejing im bakmen bat kalok ka bala khlat no ha shua jong u. Ka itynnad mo kata kejing ker dieng. Wan pet nang ni na jan. Karukom khlek rong tau tiewkulab ka itynnad bha. Pet ka design jong u yap biet bha dei. Wow. Pet kilong tho lan bat ki ide kum basukan sait rong. Uni hang ni ka rong te ka ilong lui bha phi. Bat udon la ka jong ka jing itynnad dei. Kini hang ni pat kiri penban kidem syapo kum bakile ran. Habakat ni ka jing bha briew ru. Ki tiewkulab kitap long kum mangi ki briew himo. Wat ladangi bha briew ne bha makna kan no ru. Idon hi kita gijing dunam dei. Ti ngasyam baki tiewkulab ro ki long kum ta tapi. Wat ladaki itynnad makna. Hynrei ki syak jong ki pat ki pensale Iangi ban lit kata yaki. Long kum balong mangi ki briew him dei. Ladangi dan ki jing duna ki briew ro ki salya ban wan long paralok bat ngi. Tang ba teng kabyang hi bandan kini ki jing duna. Nang maki briew ki basim kabu kinum nur ban wan tur hajan jongi. Hakaju karukom ki blang ki masi kinum nur ban leit bam ya ki tiewkulab baki don ki sya. Hynrei ki syupet jaudut tang narut. Kum mangi ki briew hiro ki syntiew ki don la ki jong ki jing itynnad. Pet kum kini hang ni ki syntiew bapur. Wat lada kim dei makna ki tiewkulab. Ali wan pet hang ni. Wow, ngaya biet phi kita ru. Phila pet tho kai. Upo arong haujo utenrai syntiew. Naduk meneng klem yo irong stem. Udon hang ne pleng. Pen kia syat bat ye pen ki kli ha kacing be kal air. Unie badang pu ti unie bha karong. Kani karong em. Kapen kan mau yang ngapen ban ya kamakhan bastem.
pet uni tiewkulab. Karong bat karu kompu thap longkom utu badan kper jonga. Wow, anda ula long dieng ba la itynnad ba. Kifu ro shibon ki syntiew kaju kapor. Bat ngatharai kini ki tiewkulab te kia shngan phi baki phu langkum ni. Tang baki phu lang kaju kapor. Hynrei kia kersan iewbih ro. Piyo uni tiewkulab usno si ba. Oh ula temen pi. Oh ini pat hang ni phu tang marwei. Kenja baham deh. Ngati ngala itynnad palat pi ya kene karu komi kini kisem bo sla syntiew. Ka itynnad pa kata karu kompenpur ya ki tiewkulab hang ni. Alih wanyat hang ni hapo. Katab pynbang kum kalan tiyat kinong yato tapi. Wow, ngayap biet ya kata karong so ru. Hato nyapit kai karu kumpu pat kalong kum no. Oh, ka itynnad hi. Alih, ini leitwad kai sa syakatai kaliang pimo. Kabiang bah badan kper paitbah akum ni. Kenang bangin dobla wan enjoy ya kamariang. Bat ban wan pet ya biet ya ki syntiew ki skut. Oh, pet. Tang mga bawan enjoy ya kani kper. Hynrei kini silok na sisam laru. Kapengat pi mensyong hangta. Anda day bangadan porti ngala syong puli kot kai hang ni ba rosis ni. Oh, pitep kibri kejuan ban bam piknik de hang ne hamadan jong kper. Bat kila de ban semaya kejing iewbih kini ki tiewkulab. Karu kumlong kini ki sembo sla syntiew. Kathap longkum ki tiewkulab klaum de. Tang ba ngasem ba kini ki kam itynnad shushu. Tiewkulab rong purple. Nampak jo tapi menshua kum kene karong. Itynnad dei. Pipat pila jo ini ya kene karong tiewkulab. Bat pia itynnad ni ya kene karong purple. Sengo bahasa ya thuo mo haka komen jong pi. Di tang kato shaphang kini ki tiewkulab badan ha kini ka kper paitbah. Bat ngakermen ba pilaya itynnad. Bye bye. Saya syungsuk baro. Bat sengo pawat kled ban subscribe haga channel jonga like Terra Roots. Bye bye.